Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ki pulit jang Patna Bihar menin kila pentip bakila kem no ya sangut na kish phongut ki Badshah bat na ka jaka ki ba pher jang ka Kolkata hakabai dei bat ka jingsha penyap jong chandan mishra ha paras hospital Patna ki Badshah kem ki kentup ya uba yalam khmat u tosif u bakhot ro sin u Badshah u nishukan bat arngut kiwei ki pulit ki la yo ban bat no ya kini kish phongut na ki artli ki jaka ha Kolkata kata na New Town bat na Anandpur hakamit jangka khat khandai tarip hapok ka jingyalam khmat jangka Special Task Force STF jangka Kolkata Police hakaba lakit no yaki hakatuhi kamit hakani kasmi ki pulit ka Kolkata kilo ongru ba ka jing penyap ya uchandan kumar batipru kum uchandan mishra kadei ka jing yashun bat kataru kadei ka jing ya le ki gang na Bihar Ushiru Badshah set ha Purulia district jangka West Bengal la Subaru ba Ushiru ula perkhat ban le yakani napok patok ha Purulia hakaba ula ainongru ha Badshah bat ki parlok jong ban le yakani ka kambaman kumban chupen kan mau ba chandan ula Shah siatiap haka ICU ha hospital jong ka Patna haka khat nyau trik jong ne banai shwakani la Shah set no u biur jil ka Patna hadin badan afusau liki mukaddama persha yau haki thanat bapher ha Boxer district jong ka jela Bihar ki pulit kidang ong ba kilale bat kilayo jing tip ro bau chandan ula Shah set shismi hashwa ba un yo mi no naka jakas sumar